Sashisin biang haka keteng gejong uji sukres nga ai kublay bar nga pdeng subhai pi baro syagni ke channel Kasi Gospel Media. Ngini peteng bani puli biang ye ke kitab u Daniel ngilai poi mata sya kelanong kabakado. Kelanong kabakat ar bat kamat kalong kabakut jong kita kisngi. Ngakwa ban pengkemau biang ya ki parsi kabang ngiladep bani puli. Syapang ki hima ki ban sensyar haganik perthai. Kawai hadin kawai hakai kitab u Daniel kelanong kebaar lakran parsi yakini ki hima kom ka klik share karupa karnong kanar sebentar kanar bat sebentar gado bertha nangta hakai kitab u Daniel kelanong bahnyo bapra kna shpo hadu bakadwei kade ka parsi ka bakran syapang ki hima da ka jingsen syar kom ki marklaw bat yakini ki marklaw lakran parsi yaki sim Kiban sensyar ya kitu ki hima kawai hadin kawai kum ka Babylon. Hadin joka kami ka Med Persia. Hadin joka kami ka Greece. Par kumjuru kumno balai penbenta lai pia ya ka Greece lani ka Greek haki sabenta. Habreng kitu ki sabenta arbenta kidon ki hima kiba yaki kadon ke Egypt bat ka Syria kumno bala pengki ya katma ka bakraw hak berthai. Nangta kami sa ka himaro Kado kami shpau tuli ki hima ki balai pat na ka Rom. Kado yawai kami ka Rom ka bala along kristan bala kot ka papasi. Kumno ba ka sensyar dan bor ha ka perthai. Daniel kalanong bakat ar ka kot ka bankong hani ka ong teha kata kapor unyang o Michael uta orang ba bakraw. Ue uni o Michael ka jingbut Michael kalong ubakum ublay ka thau ya u Jesus Christ. Kidon hadu kumbashis pa knai pupra tali ki kerteng bala kot sin. Ya u Jesus Christ kat kum ka concordance. Hoi ka kitab Isya kalau nom kendai ki kot panrio ka ai hang ni ka balengkot kumno bala kot sin yo Jesus Christ u bapla u nosla u blay bakrobor u kpa bam jukut usim ka jimsuk bat kumta terter. U Jesus Christ ha ka kedan kum u blay u khon jong blay. U donya ka kerteng bala kot ya u Jehovah. Bat kiwi de nangta kum uta ublay ubala don dekat bat ni ubala wan lang do lang snam la khot ya u Emmanuel kum uta uba lawan ban suspa yangi ban wan long do lang snam na ka benta man play la ka jong snam ban suspa yak bathai la khot ya u khon lang brot bat komta ter hala ki jong ki kedan ki ba u Yesu ushim kadon ka kerteng kum ka kedan kat ka kedan angel lakot yaladi da Michael Daniel kalano bakat ar ka khot ka bankong ni ka ong teha kata kapur unyang Michael uta orang ba bakraw ubanyang na kabenta ki khun ki briu jomi bat kan long kapur ka bajinjar kat kata shem ladon nadu balalong ka jai benriu hadu kata kapur Oi, hau Matias kelonong ba apusau ko dekat ba apui uji suru upan kemau ya ke ke balakran da u Daniel syapang ke jingi thulupa ke sngi ki bakado ka jing kodet ba kanlong kat kata pat judan nadu menanglong ka perthai kani ke jing kodet ba ka kdo syaki nyo tuli ki klam ki ba ublay unsate khado ha kani ka perthai Blakran haka kitab jimpapau kelanong bukan riu ke dekat ke benekong hadu arpway. Henry totep patu kumau bagi briu jong blay kin light na kini ki ike bro. Namar ba ublay hi daladi unri unsumar kendong ila ki jong ki briu. Ibat hang ni loong. Kapur kabajinjar ba kata syam ladan nadu balalong kejai benriu hadu kata kapur. Bat hakata kapur on pen ya ki briu jong me ki briu jong Daniel ki briu ki bi jo blay ki briu hak ni ki sngi ki bakadu ki bolong ki sngi jong ajang pi ki bi jo blay on pen bat kataru kalong ki dei kita ki bala syam bala tho hak kitab ka kitab ka dei ka kitab ka jing papau kalonong ba arpho ka dekat bakat ar Daniel kalonong bakat ar ka dekat ka baar hani kong bat bun na kita ki bala yo thia ka tho ye ki bala klat ki bala yap ha ka domet ka kendo kin kindit ka bomot kin mi pat bat kani gedi ka por jong ka sngi bakado hadin bala the ye kita ki nyo tuli ki klam
ki belong ka jing kodet ba ujisu unsa pelai yala ki jong ki bri bat unsa ksutia ya gitu ki balayam bat iki barang on sarong no kumlakran ha nengkong Thessaloni kelono basau ke dekat bakan rio naba utrahi unwan her na beneng bat ka jing risa da ka tin sawa u angerang ba bada ka turoi blai bekitai ki balayap hau Kriskin yami pat shwa Anakumta mangi ki badang ya ki bala pansa onrong no yengi lambat ki hakil o ya ka bani shem yo utrai ha ka sun beneng di kumta ngin ye long junom lambat utrai Daniel kelonong ke bakat ar ke dekat balai ni kong perkitai ki bastan kin shan kum ka jing shai ka sahit beneng perkitai ki ba pengkelabun syakahok kum ki klur junom Henry ki bri ku jung blai hakum ka ni kapor kiba eat yo blay kiba puli ka ting ka jong blay kiba plut por ha ka jindwai kiba eat chi sha yo blay kin long kiba yetan shan kum ki klor junom ka dekat ka pasau hani ka ong Henry mi ko Daniel totap ya ki ktin bat to pandai laha ya ki kitab ka bumut ya ka jing so tho ya ki jingmayan bla tho a ka kitab o Daniel de ban pandai laha sipor ka bumut onomla marsutho mano hadu kata kapo jong kabakut ken kabatho yaus nam shejar nyospa knai pupra lesi pun ngolongo kumnu kade yaus nam shejar nyospa knai pupra kakom kajimata jong uni unong tho kapol jong kabakut kelas dang nado kajing hapno jong kabot pup haus nam shejar nyospa knai pupra shadu kajimi pat jong kibayap Daniel kelonong bakat ar kedekot kebaar kum ka jing pengkemau namar ba ya ka bor jong ka papasi ka rom ka bal along kristan kum no ba kasan sha don bor ka perthai kum usim lani kisim kiyo nadu usnam sanspa lai pupra hadu usnam shejar nyospa knai pupra edi bat hapdeng kani kaspa snam ka balong shejar aspa ndupo snam kila sansha don bo shisha ha ka perthai bat ya kani kabakut jong usnam shejar nyospa kne pupra kade ke jimpukut ya ka bos shar ki pup kum kisim ha ka perthai bat ya kani kasnam la jutip kum kapur jong kabakut hadu kini kisngi ki jonga jong pi bat Daniel wong shushu ya ka e gaba la tho ya ka e gaba la pan snow ha u bon kinlong ki ban pet shane shatai bat ka jingtip kan roy hadu kabakut jong kapor hadin jong usnam sheja nyospa kne pupra hoot ka jingyak pet jong gibriu shane shatai baniyale shongshnong nakaway ka jaka shakaway ka jaka nakaway ka nong ba shakaway ka nong ba nakaway ka ri kalalong kabaroistat hadu kata bat ka jingtip ru jong khun bunriu kadaroy pitim nem hadin juk snam sheja nyospa kne pupra ka jingtip jong khun bunriu kada roistat hadu kata ka jing shem ya ka rel ka train ka bang ong tinaway ki computer ki camera ki telephone ki x-rays nanta ki airplane ki TV bat bon kiwi ki technology ki bang ngimla asyu banyo ka jing start ka jing shempang ka jing tip jong ukhun bunriu nadu snam sheja nyospa kne pupra bad yakani ladap yakran bad itu lupa Daniel kalonong kebakat ar kedekat kebesan bad kebahnriu anda kumta nga u Daniel ngala khmi bad hakmi layang angut kiwipan the way ulong ha uta ubriu balakup jan linen sakanu kalong hadu kabakut jong kini kijing pala kini kijing kli ki stream ya ka e ka balabu jikamawa kitab Daniel kalonong bopra kedekat kalai slam kanu kalong kata kajing itu pau ka ba on sa pendap ka ba long shapang ka met Persia ka Greece ka Rome ka badang manibli thau bat khamtam e shapang ka Rome ka ba la long kristan kumno ba kasansya don bor ha ka perthai Daniel kalonong khadar ka dekat ka banyo la ai ya ka jubam kan long shipor kipor bat ka shiting por bat ya kaniru labo jigma kitab Daniel kalonong banyo ka dekat ba absusan ka blang ka por ka jing sansyar jong ka papasi ka bor sansyar jong kipop la khot pasi ka bor sansyar mra klau
kablong kapor kipor bat ka shiting por ban khenya kani kalong ngide ban tip ha ka tho katar ki ju ha bakdo lani khenya ka jing thulupa judan lai phosngi ha ka shibnai lai spa dri phosngi ha ka shisnam kapor kamot shisnam lai spa dri phosngi kipor kamot asnam nyorspa ar phosngi shiting por kamot shiteng snam shispa praposngi haba khenlang kalong shejar aspa riposngi kabamot shejar aspa riposnam namar bakashisngi kayang ya kashisnam ka kom ka kitab jingkhen kalonong khasaw ka khab life saw Ezekiel kalonong basaw ka khat ka banrio bat kani ka shejar aspa riposnam malai ha ka bor jongki pop ka papasi kalong take nadu usnam sanspa lapupra hadu usnam sheja nyospa knai pupra kablong tek kabor balaai shejar aspa riposnam nama de nadu kani ka spasnam kapasdang ba upu shem lalong tong kli ha kabalang nei ulong usim lani ukli haki hima gisima ba kakunno nadu usnam shejar nyospa knai pupra Daniel kalonong bakat ar ka dekat ka bahnyo kumbalaong kan long shipor kipor bat ka shiting por yakini baro an sa pendap yak ka belakran la pendap Daniel kalonong bakat ar ka dekat bapra bat ka bakandai bat ngalai sngo rei ngam shem soto anda kumta ngalaong ko konrat jonga ka ban long ka bakut jong kini ki ikiru bat uloong kot Kino Daniel namar yakitin latam palak pendat laha haduk kapo jong kabakut kabomut ya kabor jong ka jimsutu on stop laha on sange shwa ma sutu shipor on saai ya kijing shai hakapor jong kabakut Daniel kalonong bakat ar kadukhat kabashipo laai pat ya kadak ban itu ya kata kabakut jong kisngi bakado Bun kit pengko yalade but on plong li yalade but on perang yaki Henry ki baman kin yele baman ka kentien ba ong hang ni pengko yalade kade lengba kasnam ujus pres haba ki pla yala ki jong ki pop nengkong yo anes kalonong nengkong kat khat bakandai ladengi pla yaki pop jongi ulong ubayene but bohok ban map no yakita ki pop jongi but ban pengko jengi na kabamhok baro Henry ki baman kin yele baman bat on omdon na ki baman uban soto Henry kita ki pastat kin soto ya kani kablakran ya kabanta jong ki bahok bat ki baman lai thulupar wa kitab jempapau kalonong ka baar puar ka dekhat bakharwei uta ubamhok to unnang le bamhok bat uta batinget to unnang tinget bat uta bahok to unang lehak bat uta bakhoy to unang khoy kidi kini kidak jong kisngi bakhado bangin itu kibriu ki babha kibriu busniu kibriu ki bi joblay bat kibriu ki bam i joblay on itu kan mau ba ya kibriu ki jomblay on plai ha kisngi ki bakhado na kajing kodet ba bat ublay unri un sumar kerpang hadu kejengwan asin ucis plus to ai boblay ungkurku yang hilang baro na kabenta kabrom jumblay amen